khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Umshngam Beats Aqua na Mawlai Mawroh ha ka jingdap 5 snem jong ka. Ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad, Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redi-GO ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U Bah Overwell Lyngdoh, uba long uwei na ki nongwad RTI, ha ka 9 tarik u Nohprah 2020, u la aiti da ka jingthoh kaba pan jingpynshai ha ka First Appellate Authority Development jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, halor ka jingkynnoh ba u Public Information Officer jong kane ka ophis u la ai da ka jubab kaba bakla halor ka jingwad RTI halor ka jingpyntrei ïa ka MDC scheme jong u snem 2019-2020 hapoh ka Sohiong constituency. U Curtis Rani ryngkat lang bad u Bah Overwell Lyngdoh, haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa ka Joint Secretary jong ka KHADC, ki la ïathuh ba ki la kyntu ïa ka tnat Town Development ba kan phah tohkit halor ka jingsam ïa ki work order ban shna ïa ki paiñkhana ha ka shnong Madan Bitaw, ha kaba ym pat shym la pyntrei satia haduh mynta. Te hadien ba ngi la file ïa ka RTI, te na ka liang ka department ne hapoh development ne hapoh district council ki la ai jubab ka long ba ki ong ba ym don scheme na mynta u snem 2019-2020. Te ha jingshisha ka scheme ka don 2019 ka la don, namar ba ki la don ka work order ruh ka la phah trei, ki don ruh ki la dep trei. Te hadien kata ngi ïoh ka jubab, ngi wan hangne bad ngi Bah Overwell ban wan ïakynduh ïa First Appellate Authority ba shim action ïa PIO ba dei bad development, namar ba ki ai ka jubab ka bym shai kai. Te hadien ba la pynbeit ma, ki la pynshai ïa ngi ba ka dei tang ka jingsngewthuh bakla pyrshang jong ki nongtrei namar ba ngi pan ïa 2019-2020, te ki shim ba ka pat don scheme ki ong ba. Te hadien ba ngi la lap ïa nang ba ka RTI ba file ma nga hi Bah Curtis Rani, nga la file ïa u snem 2019. Te naduh u snem 2019 la ïoh ïa ka work order, khamtam ïa ka scheme paiñkhana hapoh shnong Madan Bitaw. Ka don artylli ka scheme paiñkhana, kawei ka dei hapoh Umalang, bad kawei pat de ka dei hapoh Madan Bitaw hi, hapoh Meiñ. Te hadien ba ngi la ïohi ïa kane ka work order, ngi la thwet ïa kane ka scheme paiñkhana, hynrei haduh mynta ngim pat ïohi ka jingtrei. Kata ka jingtrei ka long pat ïohi hangno hangno ruh, ngi la kylli lut ïa ki baroh khoit ki para shnong para thaw shitu. Kim don ba bna iwei ruh shaphang kane ka scheme paiñkhana. Te na kata ka daw ngi file biang ka RTI khnang ba ngin sngewthuh la pyntrei ne em. Te haduh mynta ruh ngim pat ïohi, te na ka liang jong ngi ki nong file RTI ngi kyntu ïa ka department khamtam development ba kan phah tohkit ïa kane ka scheme paiñkhana hapoh Madan Bitaw ba dei 1 lak kawei kawei, namar ka don 2 lak, kawei hapoh Umalang ka dei 1 lak, bad hapoh Meiñ Madan Bitaw ka dei 1 lak. Te haduh mynta ngim pat ïohi ïa kane ka scheme. Te na kata ka daw ngi wan hangne ban pan jingshai na poh District Council, la kane ka scheme MDC jong Nongspung Sohiong Constituency 2019-2020 ka la dep pyntrei ne em. Hynrei haduh mynta ngi shem ba kam pat pyntrei da ïa kane ka scheme hapoh Madan Bitaw. Te na ka liang jong ngi, ngi kyntu ïa ka department, ka development department na poh District Council ba kan shim action ïa kiba shim ïa kane ka work order. Tang kita hi. Mynno phi file ïa ka RTI? Nga file ma nga u snem 2019. Te nga file nga u snem 2019, te nga ïoh, nga file ne pat de kam mih kan. Ta kan. Na ka liang Joint Secretary ba dei kane ka scheme paiñkhana ïoh ngin ki la shim kyrteng ïoh ba ngan sa wad bniah la ki la pynlait em ïa ka bill ruh. Bad la ki la thep em ïa ka ba dei ban thep ruh, ma ka don ka bynta ban thep shuwa shuwa ban pyntrei. Te ïoh ngin sa phah tohkit.